war baman kasngi awalam shipi da unang yalam news Khot ke KHADC ke jingïalang ba ha ke 18tarik Januari ajabsan hamadan polo kumban shipen kan mau ya ke ni ke jingïalang ba la khot penlong ha 18tarik Desember hajar apsau henry lapan sange no badminton nak leng jong KHADC ke lapan bena pai ba ban penlong no ya ke ha 18tarik Januari hajar apsan ha kapor shipo steng men step ke ni ke jingïalang kalong halor ke jing itu ya ki darbar kul ki darbar shnong darbar dong ki seng samla seng kentei de seng long kmi ha kani ka jingïalang ba endoran katro ulat ka jela kum ukong san laptha kum balai phungut na kishnong bat siphungut na committee jong darbar shnong siphungut na ki seng kentei seng long kmi siphungut na ki seng samla bat siphungut na ki darbar kor banyawan ha kati ka jingïalang war baman kasngi subhaban subscribe ka channel unang yalam news